Habai keren bat kilat thai khobor samla clever jana general secretary kaseng mulai thu bakati ka scheme nak banta ki pai khapu jong jala kala don nadu usnam sajak ndai spa nyupnyo bat nyupra handai tat adu menta pat ka sarkar kampat menteri kam Hariboi district katkum guji thu jungu kiwei pat ki district kiladep yo ikite ki jingmantoy handrai Hariboi pat kadang don kumba lai phu tuli ki snong khaput bat asam kimpat yo satya ya kite ki jingmantoy usamla clever jana ulai thuru ba kite ki jingmantoy ki bawan lengba ka ministry of home affairs jong ka sarkar kme nakbanta ki pai ba khaput ki kanthop nadu ki skim panroi haki amlang salang nadu ka umbam umdi kilinti singkeng ka koi ka khya bat khamtam e ka jingkarsha ni ka bai puli jong ki khana school na lor ki wei nakaliang ka sengkle thu ba kila dap pha da ka dor khas ki board district jong ka ri bhoi ban budien lam halo ka tai ka phang khanang ba ka jingmantoy jing ki puli bat nosong snong kan omle noi nakalian jong sarkar UI bakka kamshim la shim khia wat akhya ru namar nadukla implement ngi scheme hapo jong jala jungi nakalian jong sarkar ka khmi along ba khmi pe chia namar hapo Hariboi district jungi kumshim ala ant kam hadu ko ne khma ke jitmu jong sarkar dan kalong kumalong ba kadai kimat ki bakor kongsan e ba ban pendrekam namar ba UI ba hapo ki border area ni Kidon ki jinduna ki bahadu kata-kata kamtam po Hariboi district namar umshim ala an pede kam hadu ne khwan ki ke scheme namar kata ngah sel ki tujur ka sarkar ka por bahkan shim kiano mardor namar bangi bahadon kaji senjor ki bobun ki kom namar la ngi phai si electoral roll namar ka jingomdon ka office ka pobiang jo ka border area development office ka jingomdon jo block border development officer Kanton kajing mama bante rakam ya kajing wan room tertap juga bandar bandar apa asam kila bersim banklun di kijaka berkunjung habide bat kajing wan yo lat kajuki bandru hapo ki electoral road te ka kamar ka ba ka bangi don ye kaban yatran hari ko por kalong nam ta special scholarship scheme nam ta ki samla puli di bandar hapo border area te ka scheme kumal pusung sedang kadai keju ka centrally funded scheme kapalong 4% ka jibay tingka na Ministry of Home Affairs. Di balak pendrekan kumalong hapo jala jungi na dus na marjar khala. Di balak perso ka di lembai imitri badan brom jungi pak perso dan song. Dan rei hadu ko di khidmat niyo ka jing ujor na kisama puli. Namar kani ka scheme kalong kani ka scholarship scheme ka ikna puli di belong kalong ka bakar pa hadu ta hawe niyo ka ki scholarship ka ba kisama puli dan. Di Henry tak hadu kani khidmat niyo ka jing ujor ba ki samla puli di badan situ di border area di Hariboi district kimshim ayo ya kata special scholarship scheme ka bagi kadai ka hok jing banyo Henry ni shutip ba nitip na kali kaseng ba shakiwei ala bu putrekam ni ka scheme ki pala penmang kerpang bajuti di Henry tala nila penlong limba ka block development office Henry nakalian jungi ku kaseng po di Hariboi district pat ni kwa hi ba kadai bendan no ka jong specific ka office ka badai kerpang dan bajuki